Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ubnai nopra ubadai ubnai ubakipat Kristan jongka jala bat jongka perthai hibarok kawe. Ban ap ika jingwan longbriu ukun ublai Jesus Christ hangne hasla perthai. Ki kun Kristan ki jubun kam ha ki bakum kene kapor ban pendap penbiang iki jingdon kam haswa ban poi kene kasngi ha ka ba man lagasnam laju saki ba haune ubnai ka yeu ka hat kalong ka bathnam bat he yeu ba la kalong ha ki yeu di marba mardi lane ka yeu di jan dinap bat menta usnam ru la saki ba ka yeu ka hat ka thnam ba bat shingan ki paidbah ki le tuj ban thied jing thied kham tam ha khandai lat ban motphran ban pynitynnad ha ka ba ya de bat ka riam ka bet ha ki jing kesam ki jing ai sngu ba bat kumju ru ki jing bam ki babun jaj kum shibenta ban rakhe ya ka sngi khrismas ubnai no pra ude usnem uba ka yeu ka hat ka yaj bat thnem ba namar ki paidbah ki ju ya le yeu le hat ban pen khre ki jing le kamen khrismas bat ek snem thamai ha ka bala jan man ka sngi ka jing Iathynniañ ki paidbah ha yeu hat ha ka jing le ban ju rep man ta ka sngi la sakhi ba ka yeu ha khandai lat ka ba de ka yeu ka ba he anong ba shlong la yu i ba ka jing ya be ki paidbah ban thied ye ki jing don kam jongki kin thup ki laj mat pen pur ha ki jing kisam bat ki we de ki mar ki mata ki baju penon kam hakmat e na ka banta ban rakhe ye ka sngi khrismas nalor ki riu ngai Kristan ki babun kam ban thied ki jing don kam ha yodo pulis bazar bat ki we de ki banta hasor shlong la sakhi bawat ki briu ban ki we de ki nyam kilwan ban thied jing thied lang namar ba ka de ki yeu ka basngan bat biang dor kumba jule man shamsnam ban pen bhabriu ye ka yeu khandai lat motphran manwa ye ki laj bapur hajrong ki kumba jule man snam ban pen bhabriu ye ka yeu khandai lat motphran banwa da ki laj bapur hajrong jong kiset balasna bhakarpang menta usnam ru la yu i bah khandai lat ki nong tri bala ki bedang ya tre ban pen bahadur pen bahadar ye ka yeu da ka bate ye kiset batwa ye ki laj bapur khnang ba ka yeu ha ka por menmet kan long ka bapu bat phing nalor ka khandai lat la yu i bahala num khraru la da ban pen thabalut da ki laj bat ha ki we de ki benta ka sor shlong